Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Teto ni kong ni siya nagaliang jonga. Sabay ko beli kerpang nagaliang media partner nagaliang batisi. Di hakabadi bat kajing temu nagabanta jonga ni ka online sing competition. Kata kalong haga ketin kasi bat ni ketin idri. Kaban nakaliang jonga ngakwai kaban pelong hakanika kenti ke mentah. Tiga bani kong di siap hi kajing mut ban nakaliang jonga ngapelong ya kanika online sing competition. Namar kajela me khalia jongi hak arpo itri ke Januari o snem arpo ar kasedap san post nem kata kemut hakanika sengi kada abnom kajela ngina yo san post nem bagadi Golden Jubilee Celebration. Di kumnong mikmat nga sko bagadi ka benta ka jonga ya ba ben ya Pynlong na ka benta jonga jing dap san post nem jonga jela me khalia. Bat nakaliang jonga kumnong mikmat ka scam wa ngana kham slam ha ka jonga mikmat ka jonga. Dengan sko bagadi ka benta ka jonga kumnong mikmat jonga Mawlai. Ban Pynlong ya ka yani ka singing competition hakani ka badi bat ka jing yo kajongi la kajong kasidut kemantang dapat san post nem di hak badi berkeni kajing kerpat kadang ke competition kadang tik tak ndak banta kinong song jong kamulai konsihi barakawe to hak badi berdi detail kiba kumnu kila bani simenta bat kai ke baki dan kam dak liang jeki ban penbiang penbit hak badi bat ki kot kislan di comments ko penon kam nak liang jong media partner jongi nak liang batisi unsa pentip sepi harukom ka ba kerpang haka nakaliang jong channel jong batisi te ka jingker pat nakaliang jong ya baro ki nong song jong ka Mawlai bas ko ba non chakmat ban shimata haka bade jong ni online sing competition ba ka jinwai ka lo haka jinwai jol hak tin khasi bat nge dakwa ka long ka bala hi ka long haka jinwai idri ka jongi ka jing thumu ka jonga ma pelong da ka bata ka jinwai idri damang dakwa seksien pat ban kan kersiu thia ya kerja beriu kasih jungi pat kembangi tip barok bagasnong Mawlai jungi kedik kasnong wa ngisong para kasih para khara di hoj ngisong kemen baga mesim ija beriu kadon hapo jong ka beriu nu trap jungi kemolong mata pat chuchu menu berai mesim nam tegi samla jong ka Mawlai konstituensi ke jungi pat skobhan nakalian jepi simenta pila ka ban ban kompos lagi jong kajwa idri ka ban nakalian jepi pidon lani kebun nak lihat fikir lon kidon kibi kiba jirwai kiba pilih snow ba kidon kidon iri pilih ban sim tapi pilih hak nur kom ka chong ha ka jing start ka jong pi de shu ha ka bede ba kene ka mensim iri ka bonga pun kentiu ya gi samla ka jongi maklade ka por hi lakum no ngi ka jing long jing man jong ka je beriu ha ka ni sngi mata kham tam ya ka jing kertlep jong gibriu ki benda bar de kong kad bedang mi kisngi ki por nakaliang jongja periuji nang larit pai panang rit pai dengan so bakong san hin nakaliang jogi ngimde man klet bila ka jong ka yala ka jong ka culture jongi ka tin ka jongi par ke scam la ba ka jurwai ka long ka jing kersuthia nam ta ki samla jongi nam ta ki rangba jongi ka long ka khab issue na ka ta ya ka ri ba ka ja ben rio di haka bedi ba ka benta haka bedi ka competition de ya kitu ki berjob ini ke competition kemudian ki winner ya ki winner ngile bo arsan hajar tingkah kamu kena job kemudian kong arsan hajar ki balong maar ki long shipho hajar bat ki balai ki long nyo hajar tingkah dan lor kini kindon pada ki youngest participant pihak bade youngest participant hakini sengi matangi i ba nambar ba kaje beriu jengi ke jena jengi ki babun ma ke long ki nong ruai kini ki beran sap ruai pun ma laga deki berit laga deki bahe laga deki temen dan ikro paro kita di kasab ruai dengan scam hakan dengan tim nak indon youngest participant wat hang di sengi mentarok kidon ki meki pa ki phone kang aba ngi sko ban nak leng pi Pynlong ya kan di sing competition online pergi khon jengi mata kidon prasnem gila nam la ya ban sim tang gila ban sim mata dan tak kenal nam ta jongking la buk dengan youngest participant tim la ban tip ya ke jom makir ke ban tip nama beli kasong mata ka
Memang ke jong ki hanur kom perform di ngasuh bang duduk kena adit duduk kandon menta ka award nam ta youngest participant wat menta ka long ki wat menta ki don ki rurang ba don ki rurang ba ki ba lam dong ki rurang ba ki ba kham men shwa kam ka ta ji le nyo post nem pra post nem khandai post nem tam lam don ki rurang ba ro menta ki be jerwan amula jing dang bun ki rurang ba ki ru temen ke ba nyo po pra po khandai po ro lam ha ta ka por na ki ru ki la won shi bani shim menta ma ka long online na yeng gila ya ban yar wai na gila juki ru kom kita ro na gila juki gila ban shim mata de ha kabadi ba kani ru mata kan ki oldest participant ngila bu ki youngest ke bertam participant ke oldest participant panang mata ki ni kan long kan don pada na gila da kan don la ka jong ka prize nam ta joki ni de chu kin don so ki consolation prize ki bala pen kre na gila jong media partner rangkat jom ngau emily nam ta jongi ke long ba ngesongo yo media partner Abre hadian bang nagaling juga alat semua ban syakmat ban pelong di casting competition. Nagaling media partner jingi partisi ong to ban nagaling juga uruk kulai ban bentalang ban contribute lang ban bentalang daga benta jong kenika sing competition ban nagaling juki ki Sawkmie kaje Sawkmie juki baga jela juki jongi kendap san post nem hak arpo trik juri arpo ar de nagaling media partner partisi ong page kadi ke benta jingi hai buah berit ngini do bentalang hak beri ba consolation prize di shushu agak beri bakani kanum ka there is no age bar kanum dan kerta ka syong mata ka pikinu geno mo ki beri do hado mata ki bar temen do kila ke ban shim mata kalong haga do kani di haka beri shushu mata ki ban kani ke ban shim mata kanong solo mata kila ban kalong solo mata kam de group kani solo mata de rules bat ki ya ki rules tanang ta pada nak liang jong media partner on sebatai pin bakum do mata ki tiar ki bakum do mata kitiar gi bakum do nak liang jong ki participant ki shim ginong shimata kala penon kam hak bade ba ni competition tegi detail ke sa batai nak liang jong ki bat shushu ha bade berkani ka long ba kani competition ka long male bar female ki samla sendang kala shimata ki samla ka thei kala shimata ki long kemi kala shimata ki long ba nang ba bra kani ka long free competition bat long kemi bat long pa bat samla bat do sedong kala ban ya shimata Mesti ga bakhadu haba dei bat ki judge. Tigi judge ha bade bagani ka benta nak liang jong media partner, nak liang jong media partner rangkat banga ngila perkhat ka long ba ngine bu langut ki judge. Argut ki judge ki dang ki judge ki bade ki ba sa sabar jong ka Mawlai. Bat wei beden long nan pa Mawlai. Bat ila yaken ka liang jong ba balon bok har kam ni. Na Mawlai ngila jit di balon bok har kam ni. Bat ki artli argut pada ki judge nak liang media partner bat ki wi ki padok kin di wisna bar jong Mawlai ki ko ba ni competition kan long fair and square kanam dan kan lu ka bias kanam dan kan jing sha liang dengi perkhat kan long khram ban biang na Mawlai mi khmat nak liang jong balon bok har kam ni pat ni argut pada nak liang jong media partner jong ni unsa sa pej ha ka bede bat kini ki judge de sai sin nak liang jong ngasoman kerpat yagi pai ba baro jong ka Mawlai konsosin wan syakmat ban pen pau ila jong ka sap la ka jong ka phong jopi ngiti baro khot kitip ba ha pa ka jela jongi ba bon ki dan ka sap rwai ba kani ka de ka platform jopi ban pen pau la jong ka jingbit par kham tam hak ni thei social media om tan ka le pim banta ka long ta pa Mawlai la sha order la post ki dor jong pin so media partner jongi peden sepen i ha pa ka local channel ba ba YouTube sepen i lembaga YouTube ba local channel sepen i kom tu yapi pa dim la pen i baro hikin i apa jela jingi pai ba si apa jela jingi apa India jingi buat syabaro ki bagi khasi jingi dan barok ko ni ka patheng kila ban i ka long ya ka sap jong ki samla Mawlai jingi ke badan hak ka bedai bat ka sap jerwai de sai sien da ka men sem ke bas ngurit ka jing kerpat jongai ki pai ba jong Mawlai pe kumno hikmat ngalaw kumno hikmat ngadon ka jing perkhat na ban kintiu ya ki samla jingi halak ka jong ka banta te ka de ka banta ji pi mon syakmat wal ran ya ka sap fidan dan nak le pi ran ajing do hi kan long ajong pi om nak mentah jeno noru aku beli sibuna